Hadin kajingmi kajing kentho na kanhun acik na rilum garo halor kamat jong roster system kabana kaliang kaseng VPP kalara haying dorbar tho ain ha ka dorbar baladep ka te ka kanhun acik kalaong baladaya ktait ya kane ka kam kanwanra ya kajinya per jingmot apdeng ki garo ki khasi pat ki jentia namar katkum kate ka kanhun ya kane kamat ladep rai da kaying kashari Kumta nakaliang jong ka DBMN TV mendakas ngi kalalik banyak kendu yung nong yalam ka parti uba Arden. Uba lapan syai bat penti kena bakam day baka parti ka persya ka roster system. Henry ka kentu ya ka sorkar ban penbeit ya ka reservation policy. Shushu ula ongru baka sorkar ka day ka bataw ya ki an bat ki policy. Kam day ka ying kashari. Henry ka ying kashari ka pek kumno lapan tri kam ya kita ki an. Shushu ula ongru lada kidon kibam sutu ya kajing kren jungu ha assembly kidon kam ban sutu tak bas ngap bunsin kenang bakin syai ya kamat ba ukren haying dorbar kajela uba Arden ula ong bana kaliang ka VPP kam kwa bantu ya ka hok kiwei bad hagaju kapor yalah ka hok umdei bandu kalinti ka bangi kalong thamai khamtam se thang garwils kiri rong ba kyong kani galinti ka bakia kalong galinti ka bade ya kidon ginong alam balang kidon kiri don borom tenrei namar ba sha garu hills 4 don ba sedang ban pesuku kade galinti ka be kade galinti ka bathamai ka bangi hap ban prestop kata kade ka jingkren bi ngalade ban pinshai ya kani ka mat ya kani ka benta ngi klem I ya kani ka benta shiteng linti Hendai ki diban sengap bah. Pi minta baling ong ngi klem persya ke roster system. Mi odon boong bangi persya. Nak tarau ki pat ba bat ki ba sengap ki diban sengap bah ya ke ngi kwa ban yalam. Ya ke ngi kwa ban ki minta. Ngi ki minta ban pen bah ban review ya ke reservation policy. Bu syurut yang di roster system minta ngi kwa ban ki swa. Nama klem ke jing pen bah ya ke reservation policy larangi pentrikam ya ke reservation kam tam ke roster kan kata asyibone. Ke don kam swa ban pen bet ya ke ni. Agak beda bagai jing kenturput ni ong nyimsha ya ka sarkar bakan kenturput kemuda kamri ban kenturput segijakan nong kendong badai kata lade pan weng la weng lut ki kitu gijakan nong kendong baro te kumnu kinong bangai iya siteng kini kidi tang kiri syum kebu gi bakwa ban pensutu baklai kwai ba bat kaladon ke debate halor kani hapo light core bala pelong da ka dorbar pelun juga light core ka light core dorbar pelun bar hagani ke sngi ngala sei gi jing shang la batai kumnu baga jing ki jing kala pelat ye shibon ki shnong na ka jing kentur jung kemuda ndai don ki ba muslia ye gini ki ga don ka jing bishni ye ki kam ki banga train am to pai ba ba kita ki beri ki ba bishni ke le kumnu ban pen sniu dur ye ka jing train ka jing bar hadien ba ki la batai start khlem da snu tho ka sniu na tarau ki ong ka don ka jing ong hak ten phareng too many cooks spoil the broth kabumut dalam bun keti than haka shet katiu ka jingta jaka bakan bang ka kthang jaka bakan bang ka blat jaka bakan bang ka sniuno te don ki bam muslia yegni tang namar baki shon shimet yu Arden kimkwa ba uba Arden unyo burom tenri ngam shimle I siteng yi kemuda lada don ki ba ong bang I siteng khot khmat ngan challenge debate baki paramarwe haganu no go jaka baki kwa hab ban pen khlan ya kata ka jingdawa ga jungi ni hab ban pen khlan ya kata ka jing ya khun ga jungi da ka baki pat ba kin hab ban pen I baki ai ka jing kersan kani kamri ka jing ya ki jonga simet ni I ka jing ka bami na kani ka reservation policy ka bamata tenamar ta hadin samthot ligi sinam bar hadin bangila bishar nya ngi sungtho ki don ki banta ki ba ki nong elam ka jing hagi ki por kumbangala kren esikele kerki namar le esikala ban kata ka jing so shep ting bala kim tre ki numyo ya kata ka jella le jong ko bagi community kala ban pulom kata ka jing kosni go jiki tenre ke bangi ko kalong ladon kam ban penbek ban penbek kat kum ka jing don pa mo ka jing don pa jungi ki khasi bat ki para garu kalai phet te ya kat kum ka jing don pa pensionung rim ya kan ka reservation policy ka jingi nangta kampan janai shu nama kidun ki benta ki ba kan ka reservation policy kam address kom ki PWDs lani kita ki differently able persons ki banga ngala kren apo wi dor ba tawai kinir kim don ka baha na kata reservation policy but sibon ki bangirang don kamban penjanai dan ban bha shu ni reservation policy dan mar kata ka daw ki pat ba ki don kamban ai ki kersan
But ya kani ingin hap hi ban persutu ngingim dei bangi persya ya kata ya ka rai jong ka yeng ka shiri. Nrengi kwa banong ya sarkar pen thamai pen bha ya ka reservation policy. Andala de ban pen bha ban penjanai ya ka reservation policy kan de ka policy ka ba bha renti lang ya baro ti kanum don shu kai kata ka jinge. Kata ka de temut ya kata ka bentangi haban le shu pai ba. Ngin haban itu pai ba bangi don kam. Bat ngi don kam ban ai kata ka bangi ong kai ka jingdawa ka ba khlai. Mo nagaleng jingi pai ba. Kenapa ka sarkar kam sengam? Lesi ke sarkar man taki persang ban ong ba o kani lesi kala bandai tang ka jing thmu bangin mentoi. Kani kam de kani ka jingdawa ka jing don kam ka jing baka jai beri ka ya kan do. Tam ki kon samla ge jing. Kren hapo ka yeng dor ba thau ai ka jing persya ka ja kam de ka roster system. Kajing persya kajungi kalong ba kajing pentri kami ka roster system hak ka katkum gani ka policy ka bamenta kadon kajing ko hakani ka reservation policy ka ba ka sarkar ka pentri kam tedon kam ban penbet chwa ye gani ka reservation policy ban review ban penbha kenang ba kata ka policy kanum long ka ba no shiliang lani ka ba penduk nong yenu te kata ka de ka nongrim ka bangi ye Tebat ondala dep ban penbek ya kata reservation policy. Nama kita kijing ko ki bobon ko bangala dep ban keren hapo yi dor ba khawai. Te dei namar ta kadau ngasno ba lada ka sarkar kam penbek ya kan reservation policy kan don ka jingru nong ka ba kraw yang ikum. Kam tam yang i shikani ka time ki samla ki jing. Mangadon ban ong kalong ba kidei ban sang bahaya ka jing keren ka junga hapo assembly. Lado usrang hadu kun. Lada kim yo kem hagasin ke meningkong kin sangap arsen laisian mata kin saaya ke jingkren ke jingki ke jingkren hi ke junga kala shai ke ai ke banga ko aban kin tu hi ki kalong ba kin sangap bahaya ke jingkren ke junga hapok ba yeng dor bar thawai bat ki para garu ke jingle ke jing kalong ba sarkar ke jingle ke jing kalong ban bahaya ke reservation policy kajingle kajinge de biki ai kam de kajingle persya ya kajai pendrego tengange ba tole se menta don kinong pensit agadiang gamon kila aban sungthu bakla ndai ka sapoi ka por baki kin sungthu bakai ke bangi ni kren ke bangi dawa ka de ya hop ka baki pai ba garu kim de ki ba nganga tip ha nga don ki polo garu ke bobon ki sungthu bangi kren ya kelinti kani kam de kajing ko ajubor kajing bantu ya ka hop ka jongki ko mangala dawong yim ko bantu ya ka hop jongnu ru tenri ya ka hop ka jingi ru ngi kwa kan ban pene ban yada kan kata ka de ganong ribu tengah mi bakan don ka jingi bangin lej sagaru hills ban pertanya ka parti ka jingi